Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ramrai Circle kalaong baga jingple ya ka Ramrai CNRD block kadai tang ka jingpen be yu upat ba ka Ramrai ha ka bala supli ya ka klem ka DPR uba Jistarlan Linkoy president ka FKJGP ulaong baya kanila lap da ka FKJGP ha ka arpo hunyaw trik unailor arajar arpulai lingba ka hokwat jingtip ka RTI susu ulaong bakat kum ka RTI lalam ba empat donong tray watang uweiru bat yaga kam dang haban kami na nongston CNRD block bat kabas ngolong kalong bala supha in charge shipor tangi ki data entry operators bat ki technical assistant tang nagbenta ke MGNREGA bat ke PMAYG ke FKJGP namar kata kadawa ya deputy commissioner jong ke West Khasi Hills bakadai ban khot written test no Kloy ya ke contractual jongki post ke bala penbena advertisement ha ke laitrik unai tung arajar arpulai bat ka tarik ke bakhat do kadai ha ke laitrik unai lar arajar arpulai padai ban le da ke basai amban suthung sap ha ke juk ke por ka senggala dawaru no MDC bat MLA ka Ramrai Jerngam constituency bakin shimkhia ban ptha ye ki officer ki badai pej bakin pendep no kloy ye ke DPR jong ka Ramrai CNRD block khnang bakan trekam kloy Ramrai Circle minta kesini ban keren leng bakilap thai kubor or ka jingyo pediang ya ka RTI bagi wat jingtip bakumno kala trikam kena ka Ramrai CNRD block kumba menteri ramba jangka jala ukan rat kal sangma ulawan pli house nam balalikna ban mentala jantap cisnam te kabaning kong ipan ya ka detail report kata ka DPR bakumno kala proses kena ka blok ndai officer badai project director district rural development agency West Hill district Nongston badai page ya kana uang ba 4 ton not available kita kalau kecing seulungo jungi kasang bad ngipan ru ya ka kopi nagam ta ka advertisement ba kano teli kita ki post bala sanction ndai hangneng UI lengba kaneka RTI bala sanction way junior engineer LDA nata driver pion chapidar but kine kidang long tangki contractual basis but hangne susu ngipan ru ba hato ladep thung nem kumbang yu sngau na kicing bujor ki pajba ba poram saya ba ong bala don ki bru balak thung da kaba suthung klam yak kat kum kilenti ba dai na kabanta ban polite advertisement drai ba hangne la kren sai ba 4 don ai ba kum gata drai tangkan ne kawai ka advertisement bala polite hau banai agos hagalai tarik jong banai agos ba hangne yu i ba katarik bopelat hangne kam da shai bhan ratio i ba ka last step jongane ka dei tarik jong agos arajar apply bak haduk menta kim syam patla khot rating test bak interview yakni ikam miu i ro hangne ba jingkeli na kliang jongi kasang mikwa ban pan ba hato ba menta kena ka blok kala trikam puran em ladon em video kumbang isa UI bagi rangba sinong set pen ingi kisiti ba don to video sipor ndrai hangne klam ai ye kerteng jung to video tingidap da kajing singolungo kum kasang ba hagane ka RTI ba to kis kam semla ai kupi to video sipor ba khnang ba kasang yo ban lej ban ye kren ba hadu katno la proses ya kana ka kam ndrai hangneng UI ba 4 don ai nilapan kupiro ba hatola yo na ame kata jaka bantai ya ka office jangan ka blok ndai 4 don ai te ka ba ilingo mentang UI ba hadu menta jing trekam jangan ka Ramrai blok ba peli menta tolong ba ki trekam tang na kontak ka MGNREGA bat ka PMAYG
Bat ia kini kibadai kami cipor kita ki staff ki baterai hi apo nong stoi blok bat new i hane kum kaseng ni lap ba hane ka blok hadu menta kampat rekam AA ya ka sorkar ya UMLA badan guram jungi UMDC ba menta hang la sim ya ka kam jong pai ba nimdai banele politik rei ai ba kana ka kam kadai ban ya syakmat ban pendap ban hukum wud egi ofisar kadai pej ya DPR bagi dei ban submit ban phakno omdei ban chupli ya ka blok klam ka DPR denagaliang kasang ikentui ki pajba nong snong ba kin ai ka ji ya trilang bat nagaliang juga kasang inem syong fikti ba kumbang ilayo ya kanek RTI bat ngin sa syong perkhat kai ka sinjam bangihap anyat syakmat tat hadu ba kane ka ramrai CNRD blok kadai ban urlong kumba urlong ki wei pat ki blok hapo jong jala khnang ba ka jing mentoy kan long yo pai ba nong song snang ni kentu ya ka sarkar ba khamtam yo MLA wa menta UMDC wa menta bangim dei ban yele kai ba pai ba nong song snang ba kane ka blok khamtam ba habapli ka blok kadai bandon ka DPR ka babiang ba kumno ban proses sakmat ya kana ka blok drai hadu mentang UI ba omdon AA kat kum kana ka RTI tena kaliang ka jungi jo kaseng ni dap da ka jing siolungo ba imat kana ka jing wan pli yang na ka ramrai blok kadai tang ka jing penbit ya pai ba nong ramrai ba kumno ba kin ya syat kemen ba kin ya kemen drai hadu menta kat kum kana ka RTI ba dang trekam hi na ka nong stone blok